Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ki hynmen kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ko ki khun ba siewspah ki jong U Blei, ki khun ki jong U Trai Jisu Khrist, ki khun ki jong U Blei, nga kyntu ïa phi ha kane ka por ba mynta, to pyllait ïa ka por jong phi ban sngap ban shahshkor ïa kane kaba nga don ban ïathuh ban pynsngew hapdeng jong phi ïa kaei kaba U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u pasiaw ïa ka dohnud jong nga bad u kyntu pynkhih ïa ka mynsiem jong nga ban ïathuh ïa phi, ban pynsngew hapdeng jong phi, ban ong hapdeng jong phi, kiba ïeit ki jong U Trai, ki khun ba siewspah ki jong U Blei, ki khun ki jong U Blei, ha kane ka por ba mynta. Kumne ong U Mynsiem U Trai, kumne ong U Mynsiem Bakhuid U Blei, kumne ong U Mynsiem U Blei. Mynta lam lada phi phim da duwai bha, phim da pynlut por bha ka jingduwai, lada phim sharai bha ka jingduwai, lada phim ïeng bha ka jingduwai, lada phim ïaineh ha ka jingduwai, husiar bha para bangeit ba ïeit, ïoh phin jah lynti. Kumne ong U Mynsiem U Trai, balei ki briew haba ki pule ka ktien jong U Blei, ka ktien ka jong U Trai kam rung shuh ha ka dohnud ka jong ki? Balei ki briew ki kulmar jingmut? Balei ki briew ki phalok ki jingmut jingpyrkhat? Balei ki briew ki mad ha ka mynsiem jong ki, dap tang ka jinglynga, dap tang ka jingpisa? Balei ki briew kine ki sngi ki mad ha ka jingim jong ki? Kim sngewthuh, kim sngewthaw shuh ïa la ka jong ka jingim. Balei ka wan jia kumne? Ki ïohi ki longïing ki longsem, haba ki phai sha ki longïing ki longsem, dap tang ka jingkulmar, dap tang ka jingïaleh. Don beit tang kata ka jingkulmar, ka jingïaleh ha ka ïing ka sem. Ha kine ki sngi, kine ki por ba mynta, ki ksuid ki mih na ka dujok bad ki hiar thma ïa ki briew. Bad u Soitan ha kine ki sngi ba mynta u pyrsad kata ka lyer bih jong u ïa ki briew. U pyrsad da kane ka lyer kaba sniew, kaba ktah ïa ka jabieng ki briew, kaba ktah ïa kata ka jingsngewthuh ki briew. Para bangeit ba ïeit, ki hynmen kiba ïeit ki jong nga, ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, nga ong ïa phi, balei ka jia kine ki sngi ba mynta, ki briew ki duwai ruh ba kata ka jingduwai jong ki kim shem shuh ïa kata ka jingïeit. Ki duwai kata ka jingduwai kaba don tang ha ka thylliej. Ki jingduwai ka long ki sngewthuh ba ka shu per. Kam da ngam shuh ha kata ka jingmaïan ka jong U Blei. Kam don shuh naduh ka tynrai ka dohnud. Kim shem shuh ïa kata ka jingbang, kata ka jingthiang, kata ka jingïeit ha ki jingduwai. Nga ong ïa phi, kumne ong U Mynsiem Bakhuid U Blei, kumne pasiaw U Mynsiem jong U Trai ka dohnud jong nga. U kyntu, u pynkhih ïa u mynsiem jong nga ba ngan ïeng ban ïathuh hapdeng jong phi. Lada phi phim da sharai bha, phim da duwai bha, lymda phin ïaineh ha ka jingduwai, lymda phin ïeng skhem ha ka jingduwai, lymda phin bat skhem ha ka jingduwai, lymda phin shong ïa ka kjat ka jong U Jisu, lymda phin nang ban pynrit ïa lade ha ki kjat ka jong U Jisu, ki briew kin sa jah lynti. Kin sa jah lynti. Ynda ki la jah lynti, ki pyrshang ban wad ïa kata ka jingïeit kaba nyngkong, kin ym shem shuh ïa ka. Para bangeit ba ïeit, ktien jong U Blei ka ong kumne: Lada phi tlot ïa ka jingduwai, lada phi thait ïa ka jingduwai, Lada phi sngewthuh ïa ka jingduwai, lada phi kynriah na ka jingduwai, lada phi ïehnoh ïa ka jingduwai, kaba ma bha ïa ka jingim ka jong phi ha kine ki sngi, ha kine ki por, kine ki ïa ba mynta. Sngap ngan pule ka ktien jong U Blei hapdeng jong phi. Phi lah ban ïa pule lang bad nga ha kane ka por. Kata ka dei sha u Timothi kaba nyngkong, 4 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. Kumne ong ka ktien ka jong U Blei. Kumne ong ka ktien ka jong U Trai. Sngap ngan pule hapdeng jong phi. Hynrei U Mynsiem u ong shai ba ha ki ïa kiba khatduh don kiban hap noh na ka jingngeit, da kaba pynshah shkor ha ki mynsiem ba shukor bad ha ki jinghikai ki ksuid. Ong U Mynsiem jong U Trai, ong U Mynsiem jong U Blei, ha ki ïa kiba khatduh, ki briew, ka briew, u briew shibun kin hap noh, kin jngai noh na kata ka jingïadei bad U Blei. Ka dohnud u briew, ki mynsiem, ka mynsiem u briew kin jngai noh na U Blei. Ka jingim, ki jinglong, ki kam, ki jingleh ki briew kin jngai na ka mon ka jong U Blei. U Blei u sngewsih, U Blei u ïap. U Blei u sngewsih, U Blei u ïap. U sngewsynei ki mynsiem kiba kordor haba ki jah na ka mon ka jong u, haba ki jah na ka lynti ka jong u, haba ki jah na ka jingthmu ka jong u, haba ki jah na ka jingïeit ka jong u, haba ki jah na ka jingbha ka jong u, haba ki jah na ka jingisynei ka jong u, haba ki jah na ka jingpynim ka jong u. Da kaba ki pynshah shkor ha ki mynsiem ba shukor, ki mynsiem ba shukor, ki hikai ki briew kine ki sngi ban thok ban shukor, ban dih kiad, ban dih drok, ban ïaid awria, ban thoh tim, ban leh pop, ban im sngewbha pyrthei, ban jngai na U Blei. Ki briew kine ki sngi ba mynta, ka jia ha ka jingim jong ki ka jingjot kum kane. U Blei te u sngewsynei. Da kiba ki shah shkor ha kita ki mynsiem kiba shukor, shibun kin hap na ka jingngeit. Kata ka jingngeit ka jong ki ha U Trai Jisu Khrist, kim shem shuh ïa kata ka jingngeit kaba shisha. Bunsien ki briew ki sngewbiang ha ka niam, ki sngewskhem ha ka niam. Ka jingim jong ki, ki leh pop katba ki mon. Ka jingim jong ki im bad u Soitan kat kaba ki mon. Ka jingim jong ki ha ka jingim kaba jot kaba sakma na U Blei. Sngewtriem, sngewshyrkhei naduh U Jisu un wan. Lada um ithuh ïa phi, phin shah beh, phin shah kyntait na U Blei. Kaei kaban jia ïa phi? Naduh kane ka por nga kyntu ïa phi uwei pa uwei baroh. Naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, kynmaw ban ïai duwai ha la ka sngi ba phin ym jah lynti. Pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Ephesos, 6 ka lynnong, dkhot kaba 18. U Paul Apostol u hikai kumne, u ong, da kaba duwai ha la ka sngi, da kaba ïeng ha ka jingduwai, da kaba ïaid ha ka jingduwai, da kaba im ha ka jingduwai, da pynlut ïa ka por ha ka jingduwai, ba phin ym jah na ka mon jong U Blei, ba phin ym jah na kata ka lynti ka jong U Blei, ba phin ym jah na ka jingthmu ka jong U Blei, phin ym jah na ka jingïeit ka jong U Trai. Da kaba ïai duwai ha la ka sngi bad skhem ïa ka jingduwai. U Jisu u kren ïa kane na ka Gospel jong u Lukas, 18 ka lynnong, dkhot kaba nyngkong. Te u la kren ka pharshi ha ki shaphang ba ka dei ki ban ïai duwai bad ban ym man thait shuh ha ka jingduwai. Ka dei ïa nga u bangeit. Ka dei ïa phi ki bangeit. Ka dei ïa phi kita kiba 400 ki jong U Blei. Ka dei ïa phi ki khun jong U Blei. Ka dei ïa phi kita ki nongbud ki jong U Trai. Ban ïai duwai. Ban ïai im ka jingduwai. Wat man thait, wat sngewthait, wat sngewngiah, wat tlot ha ka jingduwai. Dei ban ïai duwai ba phin ym jah lynti. Ba phin ym jah lynti, para bangeit ba ïeit, nga ïakyntu ïa phi. Ba phin ym jah lynti. Dei ban ïai duwai. U Jisu u kren ruh ïa kane na ka gospel jong u Markos 14 ka lynnong dkhot kaba 38. U ong kumne, para bangeit ba ïeit. To sharai, to duwai ba ki jingpynshoi ba kin ym ïoh ban riam ïa phi. Namar ki jingpynshoi ki ker sawdong ha ka jingim ka jong phi. Ki jingpynshoi ki ker sawdong. Kynmaw ban sharai ban duwai ba phin jop ïa ki jingpynshoi. Hooid, ka dohnud jong phi, ka mynsiem jong phi ka long ka thrang ka sliang, ka long ba la kloi. Hynrei ka dei ka doh bunsien ka pynshoi ïa ka mynsiem ka jong phi. Ka pynshoi kata ka jingsngewthuh jong phi. Ka pynshoi ïa kata ka jingshemphang jong phi. Ka pynshoi ïa kata ka jingthrang ka jingsliang ka jong phi. Ka pynshoi ïa kata ka jingthmu ka dohnud jong phi, ka jingthmu ka mynsiem jong phi. Kane ka doh kaba pynwit ka long ïa kaei kaei kaba kynja mynsiem. Dei te ka daw U Jisu u ong, to sharai bad to duwai ba phin ym leit bsut ha ki jingpynshoi. Kumne ong u shakri jong U Trai sha ki nong Rom 12 dkhot kaba 12, ong kiba kmen ha ka jingkyrmen, kiba ïaishah ha ka jingjynjar, kiba ïaineh minot ha ka jingduwai, kiba im minot ha ka jingduwai, kiba ïeng skhem ha ka jingduwai, kiba ïaid da ka jingduwai. Peit, nga ong ïa phi, kine ki sngi kiba ngi im ki long ki sngi kiba eh. Ka por ba ngi don ka por kaba eh, ka ïa kaba ngi don ka long ka ïa kaba eh. Ngi tip ka long ka jingwan Trai ka la hajan. Jingrong noh kaba la hajan. Kan ym slem shuh ba uta u nongsynshar ïa ka pyrthei kum u ksuid, u mrad khlaw, u ner un ym slem shuh. Nga ong ïa phi, nga kyntu ïa phi, khnang ba phin ym jah na kata ka lynti jong U Blei, khnang ba phin ym jah na ka mon jong U Trai, phin ym jah lynti ban shakri ïa U Trai. Kynmaw ïeng ha ka jingduwai. Kynmaw ban ïaid ha ka jingduwai. Kynmaw ban im ha ka jingduwai. Kynmaw bat skhem ha ka jingduwai. Kynmaw peit ïa lade. Kynmaw kylli ïa lade. Kynmaw bishar ïa lade. Kynmaw ïit ïa lade. Kynmaw ban pynthikna ïa lade. O kiba ïeit ki jong U Trai, namar kine ki sngi, ki por, ki ïa ki long kiba khatduh. Ki sngi ki long kiba sniew haduh katta katta. Kynmaw ban bat skhem. Kane ka jingngeit ha U Trai Jisu Khrist kaba phi la shem, wat jah lynti. Kumne ong u Mynsiem U Trai, kumne ong u Mynsiem jong U Blei. Ha kine ki sngi, kine ki ïa, kine ki por kaba mynta, lada phi tlot ha ka jingduwai, lada phi thait ha ka jingduwai, lada phi ngiah ha ka jingduwai, phin jah lynti. Haba phi jah lynti phin hap na ka jingngeit. Haba phi hap na ka jingngeit, kaei kaban jia ïa phi? Ki pynshah shkor ïa ki mynsiem bashukor. Ki pynjot ïa ki mynsiem jong phi. Ki ïalam ïa phi sha dujok. Ki ksuid kin hikai ïa phi kaei kaei ban pynsngewsih ïa U Blei, ban jngai na U Blei. Ki ksuid ki hikai ïa phi ba phin leh beiñ ïa ka jingim ka jong phi. Haleluya. Hau rabashan. Sngew shyrkhei. Kynmaw ki khun ki jong U Blei, ngi don ha ka madan thma. Ngi don ha madan thma. Ngi don hapdeng jong ka jingïaleh. Wat sheptieng. Phi kohnguh ïa U Jisu. Kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid. Kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Phi sa jop. Ngi long ki khun jong ka jingjop. Ngin jop ïa u syiem jong ka jingdum. Ngin jop ïa ka pop, ngin jop ïa ka basniew. Ngin jop ïa ka jingeh. Ngin poi kata ka thong. Kata ka thong ba la buh ïa nga ïa phi. Ba U Jisu u khot ïa ngi. Ba U Jisu u pynkhreh na ka bynta jong phi, na ka bynta jong ngi. Kata ka dei ka hima ka jong u. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un long ryngkat lem bad phi. Phin ïai im ïa ka jingduwai. Phin ïai neh ïa ka jingduwai. Ïaid ïa ka jingduwai. Bat skhem ïa kane ka lynti phi la shem ban shakri ïa U Trai. Ïeng skhem ïa kane ka lynti phi la shem ban shakri ïa U Trai. Wat kynriah shuh. Ai kane ka pyrthei phin duh lut ïa kiei kiei baroh kam pher. Kiei kiei kane ka pyrthei phin duh lut ruh kam pher. Kiei kiei ha jong kane ka doh phin duh lut baroh kam pher. Ba phin ym jah na ka lynti ka jong U Blei. Lada phi jah na ka lynti ka jong U Blei ka long kaba ma ïa phi haduh katta katta. Bat skhem. Bat skhem ïa U Jisu. Bat skhem ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Kynmaw. Bat ïa U Jisu. Wat pyllait ïa U Jisu. Wat pyllait ïa U Jisu na ka jingim jong phi. Lada phi pyllait ïa U Jisu na ka jingim jong phi, kaba ma ïa phi. Wat pyllait ïa U Jisu na ka jingim jong phi. Ha kum kine ki sngi, ha kum kine ki por ba mynta. Bat skhem ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin duwai na ka bynta jong phi. Trai Jisu, nga duwai ki long kpa ki long kmie, ki khun samla kynthei shynrang ki hep ki barit, kiba sngap kiba shahshkor kane ka khubor ka jong me. Trai Jisu, ïarap ïa ki A Blei jong nga, ba kin ym jah na ka lynti ka jong me, ba kin ym jah na ka mon ka jong me, ba kin ym jah lynti ban shakri me Trai. Trai Jisu ïarap ïa ki. Trai Jisu isynei ïa ki. Mynsiem Bakhuid sngewsynei ïa ki. Leh isynei ïa ki Trai. Ki sngap ha kane ka por ïa kane ka khubor ka jong me. A Blei nga duwai. Jisu isynei ïa ki. Mynsiem Bakhuid, sngewsynei ïa ki Mynsiem Bakhuid. Leh isynei ïa ki Mynsiem Bakhuid. Haleluia. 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 Kiba pang kiba shitom Trai Jisu, pynkhiah Blei ïa ki, pynkhiah Trai ïa ki, pynkhiah Jisu ïa ki. Kiba shem jynjar, kiba kynduh jingeh, ka longïing ka longsem, bym don jingsuk, bym don jinghun, ba don hapdeng jong ka jingïaleh. Nga duwai Jisu, tap da ka snam jong me ka longïing ka longsem jong ki. Ïarap Jisu ïa ki. Ktah ïa ki long kpa, ktah ïa ki long kmie, ktah ïa ki khun samla kynthei bad shynrang, ba kin tip ban shakri ïa me, ba kin tip ban ïeit ïa me A Blei jong nga. Trai Jisu, isynei lem ïa ngi uwei pa uwei baroh jong kane ka por. Kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ïalam ïa ngi, hikai ïa ngi, bat skhem Jisu ïa ngi. Lem da mynbat ïa ngi ko Trai. Ngi long aïu shisha Kynrad. Ngi long tang ka khyndew ko Blei. Ïa kaba na lade ngim don ei ei. Ngi ap tang na me ka jingïarap. Ngi ap tang na me ka jingkyrshan, jingpynshait bor. Trai Jisu, bat skhem ïa ngi. Bat skhem ïa ka jingmut jong ngi. Bat skhem ïa ka mynsiem jong ngi. Isynei Jisu, sngewsynei Jisu. Leh isynei Jisu ïa ngi. Ka burom A Blei nga ai sha me. Ki jingngoh baroh nga ai sha me. Kyrteng Jisu ha la karta ruh. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom ka jong U Trai. Amen.